Kubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakir dog ying jongpi. Kajing wan shop jong ka klam coronavirus ya ka bangitip kum ka COVID-19 kalawan ra shibun kajing kajing leng pisa kajing bem tikna ya barok ki nong shong shnong halor ka trei ka khta ka kamai kaji ka rep karyang ka bam ka di hamtam ha kajing pule puthi namanta ki Khynnah Skul kumjo ki Khynnah College ki balong ka lawe jong ka jaj benril ki Khynnah pule ki barit ki kulmar jengmut nagani ka khlam nrei ki yat bania sat bania tulun lang kum ka jing tulun jong ka por ha ko ba ki haban shim ya ka sin jam jong ka jing pule online pose ka jing bam tikna jong ka internet bar ka jing bam biang jong ka network kam tam shi ki thai nong kendong kalong ka ega bakta shibun manta ka kenti ngini khmi kat bangila halor ka jing shem ka jing yo mat bar ka jing tengkho jong ki Khynnah pule daga pangituat jingmut nagi Khynnah pule hi. Yes, mesti Ïarap tu ke Skul ni. Nama history ni kendo si prolog but di teachers lah dia. Sipan? Ngati kawai tengah si orang abang lah jitu sangat. Tadi dah kerap kau dulu sonang pa nama album yok ketika jeng kuliah ketika lecture bayok Khynnah Skul ni ki nang kai entah bagi prolog banget. Kan ni ke online class nga sutu ba kam long clear te kum ba chip di Khynnah Skul. Okay. Ngapa the positive thing about kenika online class di bangala kami yok ka lecture ka bakam strong di kini padana. Ha kenika shisnam bangam yok lecture school Katno kalong ka jing sngo kenja jing temang bat kata ka jing sngo jonga kalong ka jing du nong ka bakraw nak benta jonga ngam yoshu ya ki jing hikai jing batai jong kinong hikai na po school ka jing hikai bangayo na po school kaya per bak abak na karukom yo jing hikai lingba ka online class na marha school lada masyong baro shisniru ngam juthat bat ngayo shibun ki jing mentoy bat ki jing hikai pabiang naka hindray ha ka online class ngam sngo thau lada ki ai video ban batai ye ki lenong ru bun sin nga show sam thia habas ngap ya ki video ha ka online class tang ba alle kumno dan la dan lenti da kumway hap ngap la ka ngap tang banyo jing batai hanga marwete nga kam sngola ba lecture school pi banya ka online class ha ka jing shem jonga ngam don ka jing du nong namar ngalayo ya ka jing hikai babyang na po school tinamar kata ngam dan ken kata ka jing do nong na ka online class hoot ka online class ka ajing mentoy shibun yang kamtam hakum kini kipor ha ka jaka bangando ya ki jing pule kumno ru ka online class kaya rap hiwala she's 5% ru kumbaju ang mo at least something is better than nothing. Menta bangadon hapden kani ka lockdown ngam sngo thau ba ka lut ka por tang babun kintate nga pelut ka por ha ki kot kisla jonga bat la shubun kam ha ka online class baro shisni ban pendep ya ki homework ba yo online na kinong hikai Jing anda sutu bah sudah dapat sutu masih kelak hiteng kam tu mengeru sepenken mau pat
Nasyangayang tilatan dan suni corona and online class kasinjing da nam da sutu bah mamai wa imes mamai te ichtre kampalat yo parawan pen krakod imes te danggan parawan pen krakod. Nadyo pas dang gani ka lockdown, ladon sistem tam nenta bani klemyo ban necha school. Kuki Khynnah school te ngisno ka long jing do nong ka bakraw, mabagi ladu ki jing hikai jing kinong hikai. Hoi mentar ni yo mo ki jing hikai jing kinong hikai ling baki online class tambang ka pair ka ban necha school, bat ka ba le ling baki online. Te ladang necha school ru ngilong active ban namar baki bon ki activities mo bani haban participate kum ki sports, kum ki competitions haki ba pair. Tidang ini cah school ni semua kaya mon mabani kirang stem tingi haban be cah school kumenta online pan ni kat baman ni cak kat baman long ni thoi ki nuat jongi rukat kat baman mon mangim dadan kam than ban be ka kapor ti kum ki Khynnah school yang semua kalong ke jingdo nang ka bakra na mar ba ye ki nong hikai nim kin do shbon ni dan jing rum menta ni laban ke link mo link baki WhatsApp ki tamba ka pher ka ba ye kin do hi kum tu mar khaman bat ya kaba shuyo batai online kupto karukom pule bat karukom yo jun hikai ling baki online kaya pair kumbangi yo na ko offline namal ha ko offline ni lecha school ni kendo mar khmat ki nong hikai ni yo ki jin hikai jun ki mar khmat tang te long shibukin de la shime ko to nong bakin batai ki bla batai na do basang ha do ko tila batai benya pha long ni kumi ki Khynnah ru shbola de ni lehi ki question and answers mo ki assignment ki edu nila laban lehin man nila yo jing batai ba bania tangwa ha ko online pan hoi ki no hikai juni gila batai bha mo gila ende ban pisu thu bhai ni tamba kimla ban batai bha kumba batai ha ka offline namar kin da batai kumba batai offline batai bania na du basang ha du ba ko kala khya ka video ru tela da news ka network le la khya ni ki Khynnah ni lo ru mo takadaw long ni kum ki Khynnah tingi isno la ka offline namar ka online kam pen kwat pen khyang lo ni Khynnah ru ni haban pe ka phone bro ni de ka tho notes ni pe ki video la ni ki audio ni snga bi ki audio bi ki send ki no hikai kam pen kwat pen khya ka ni ki pen snew ki khma jini ru takadaw long kum ki Khynnah school ting ni so baka khambyang hi ka balecha school banya ka ni ko online class kini ka lockdown kalong boring ha the I subjects ne kinuats imes ru the explain email. It's not as fun as learning in school and yayo la activities and yayo kendo perlok ha school and ngames hai ka school baki perlok jangan mentateng yayo ai ban kendo ben mi ha plau ru ngiatieng corona and yayo la kai ha school and tang katahi ngako ongnya fiasa bara kaya. Bye bye. I feel bored to not able to go to school for more than a year. At home, my parents are busy with their work. After my classes, I have plenty of time but nobody to play with. Online classes means teaching in a distant mode through internet using computers, mobiles, tablets, etc., by which recorded videos, direct classes, and study materials are sent. Whereas offline classes means teaching on a blackboard or whiteboard in a classroom in school where teachers and students can interact directly. I prefer offline classes. Advantages of online classes are: during this pandemic situation, when offline classes are not possible, at least a little bit education is possible only through online mode. When someone is not able to attend a class, he or she can go through the recorded videos already sent. Hence, when someone is not able to attend a class on time, they can go through the videos available with them.
Disadvantages of online classes are: online classes is highly dependent on the internet connectivity. Hence, without the internet connectivity, it is not possible. Students from the rural and the poor families cannot afford to buy devices and do not have proper internet connectivity. Unlike the offline classes, I cannot solve my doubt with the concerned teachers promptly. During this pandemic period, I am taking some time with the studies material sent by the teachers. Thereafter, I spend time with drawing and painting. I also dance off and on occasions and upload them on the YouTube. I do craft with the waste materials at home. I am trying to cope up with the situation by these activities. I feel pity that I cannot meet my friends and teachers. Thank you. During the COVID-19 pandemic, I was not happy with the school shutdown and I was not able to meet my friends and teachers. The difference between online classes and offline classes is that in online classes, we have to learn from the internet, and in offline classes, we have to go to the school and study. I prefer online classes because it is more flexible rather than offline classes. But in offline classes, we learn many valuable things such as friendship, learning from teachers, and society. Some of the advantages and disadvantages of online classes is that in advantages, we can learn at our own pace, and if we don't understand something, we can watch the classroom videos again. And some of the disadvantages are, if I don't understand something, I can't clarify my doubt at the same time. And there is much screen time and there is very much of stress. During the COVID-19 pandemic, I spent my time by doing coding, by reading good books, by helping my mom, by playing guitar, and etc. In the beginning, I was not able to cope up with the lockdown, but I found many ways to cope up with it and keep myself busy. I keep myself busy by doing meditation, by keeping myself busy and joyful and fruitful activities, spreading happiness and listening to good music and doing very much of exercises. So stay safe, stay healthy. Kikimi kikpa kumjuru kinong hikai kihab bania ksai lang bala ki jong kikhun khamtam na kamanta kitu ki banang khamret kumno ban batie ya kapor ban ajing Ïarap yaki hagane ka online class tu mentang ini ngap ya ka ei ka bamaki ki don ban ong kumbangi ong baka skul kolong ka temple jong jing nang jing start andre minta arsnem hadem bla don ka jing ni jong ni khunyang jing pang covid-19 bangi khod coronavirus kelak-kelak kongpong lut baro. Kumbangi ong hangi kajing duna ka online class kalong bangi kikimi kikpa ngi chem jing shibon la kalong ka explanation ki khon la kalong ha kajing pinne ki work jongki la kalong bakin kre ne bakin pin kre ki exam jongki kum kikimi kikpa ngi la hablong kino hikai jo por pana explanation ki chapter jongki kan no ko por ngi la ban yo bangin tho se ki homok bakin tho baki khon jungi kin tho se ki homok baki yo man la kasngi la no ki sishti ho komanga along ka kmi jong armut ki khon nga shem jing e shibon tang yanungan pele walang idan hiya man la kasngi henre ke e ka ba kile school bat ke ka ba la hayeng ka kham ka pher bak la bak ho ka school bale ki khon jonga ki dane ka Google Meet mo jong baki I explanation haka ki I explanation ki henre Katno e kala banharap namar bon hi ki Khynnah ki shenjing e khamtam ka network bon bakambyang plus ki dan ki mik pa ki ba kinadan ka phone ki dan ki normal phone ki ba kimla ban nei e dan ru ki bam dan hiru tang ka phone tina kalyang jonga hi kalong ka ba e ban le ka ni ko online class
Bang kuat ki skul bakim dei ban rush nekin pressure thani khina namar phis tho hi ban pele hi yang kalong ka ba e ho ki no hi kai ro ngala is e ki bapli ni ai kublei ru kham ta me ki namar ba kim shim na e no ki khunjungi wala hapren kan pandemic henry mapli makiru kin la ka no kin bapli kiru kin la ka no namar ba ke baki le ka to ka Google Meet ka shimjing app ha ka shimjing e shibon e pane ba kum baki long school ting shukrmen ke ba ba ni shukrmen bo ru ba ngin yo bangin phai byang silaki jongki kam ki jam pat khamta me ki na school ka balong long ga jing do ka khraw e ki baki ni phai byang si jing puli jongki da ka balong normal ma julong ni shu expecting ka ta hi nei kat kum ga jing snow hi ka jeng khamboni ngi ki mi pa ba ko online ka kham ta shibon ti ki jing e ki ba ki khon jungi ki kan du hakum kan ka por ba ki haban le tang ki ta ki online class ka long ka ba shibun e mo madon angut ki khon i we bele ka master ka law ba i we bede ile B.Ed ya ka physical education te nga i ki long ki ut shibun ki ut hangaro ki ong ba ka long ka ba e ki ban benda begini kejeng puli ban sutu khambha lada ki ya kenduk ki noi kai ki ya ben interact ki noi kai de ini bele master ya kaloru dan kaman ki bun ki kot bakila ban le bakin hab tho thesis kin le research kani katai ndai minta ki hab shu Google ya kita ki jing tip ki jong ki de katno ki la ban yo na ka Google kalong very limited mo kan dai lada ki le pada po kelas ki yo bania slok baki no hikai ki yo ban puli ki kot po library ki jong ki baka skul ka penbiang te kalong ka Ïarap shibun ki te ngam tip la da ki pass ka ni exam Haduh ka no ka knowledge ka jing sutu jong ki ya ka ni ka jing puli ka jong ki ka kalong ka ba duna ngai te kum yo ba no we khon u ba le ka physical education ru menta ule B.Ed kamut banlong no hikai na kwanta kini ki physical education te haba kumni kim physical activities ka duna lada kidan ki college drive gym step kila don ki activities ki sports kini kita ki baki dai ban practice ban le kai ban suk thu ye ki an ye badai bat ka sports tin re menta ki miadan kim yo banya kenduk markmat baki no hikai kelong ka ba e shibun kijing e chaki kalong basibun shisha ngam tip Haduh Katno kin la ban long kita ki batibet shisha ya ka ni ka lanken ndai silong online itai online ru ibatang Katno kenta e lai kenta e sisngi te kalong ka ba e shisha ki kuslai ki konjing ki kuslai ya ka ni ka jinglong jingman jang ni perthai ndai to ngi skamba kini ki ek ek sakut ke sadu no mar mo badan ke jing sedang gandon ke jingkut ingit kami kata boleh Ïarap kenang ba ki khon ki jongi ki babun ki bairu ki ba ma de kani ka juk jing e nga kum ka kami ngawan ban pan smo phi bang sngo ba ka long ka jing e ka ba khraw ba ka jing du long ka ba khraw ki Khynnah kham tam kini ki higher classes Haduh class 7 Haduh class 10 kalong ka jing du ka ba khraw ki namar ba kadai ka ni ka por ka ba baro ko mangi ong mantangi dei ka kadai ka parthai ka bangi be ka jing nang jing start klam ka jing nang jing start ki khon jongi ki long le ai tinga kum ka kami nga shamba ko online classes hot hakawi kalyang ngam ben ye ki nong hikai ye ka ei ka baki kila le kala bha e kila le ya ka ba bha e hakawi kalyang wat lagi khon jongi ki myo ban le chela ki jong ki school nreiling ba ka ne ko online class kala Ïarap shibun e ki nga ai ngo ikinong hikai bakila shim ye kata ka bor baka jingkit kli kum kinong hikai watla ka long ka kam ka bakhya bahai ki haban pet ye la ki jong ki khon ki kti ringkat ru ha ka ju ka por ki haban pen biang ya kita ki notes lani ki videos lani ki audios bagi haban pen kre na ka banta ki wei pat ki Khynnah school ki baki ki don ka jingkit clear tenga ai ngo ye ki iwei nong hikai bala shim ya ka ne ka lingkor ka bakhya tam ka bangi kum ki kmi ki pa hangi ka long ngisngo ka ba e andrei haki nong hikai ka dei ka e ka bakhya shu ye ki tenga ai khuble ye phi ki nong hikai baro ki bal kloi ban Ïarap iki khon jongi hakum ka ne ka por andrei na ka liang jonga
ngamdei pangabenya ke online class ndai nakaliang jonga shimet ngasukwa ban pensngo ba kajinge pera padeng ke online class bat ka kelas ke baki yo hala ki jong ke classroom kalong ke ba pher bak labak namarkum ki khna school ki don kam ya ke ei ke baki nong hikai ki hikai ha school kinong hikai ki I uno ukhna ubasngam bat uno ukhna ubam sngam kinong hikai ki tip khamba uno ukhna ubalas ngo thu bat uno ubam pat ngo thu tilada kani lingba hakani ka online pade ngashamba ki Khynnah ki badon shisha kata ka jingkit kli bat ki badon ya kata ka jing thrang ka jong ki bakin minot hala ki jing puli ki bakwa ya kata ka lawai ka jong ki bakwa ya uta maulana u jong ki bakin long shisha ka jing sha ya kari jongi lani ya lagi jong ki kmi ki pa ki pen shitom ya la dia hakini ki online class hon kalong ka jing mentoy ka bakraw ya kitu ki Khynnah ki padon shisha ka jing thrang na marling ba ki audios ne ki videos ki bakin nong hikai kila pha ling ba ki WhatsApp group ne ki nuk ki apps ki bala pen kre na la ki jong ki school te kalong ka jing mentoy ka bakraw na marba kitu ki Khynnah ki bam sngot hu kila ban repeat arsien laisien ban pet ye ki videos ne ban ngap ye ki audios wat la kempat shem la sngo tho ru hon re ki dang yo kalat bagen yo ban phone ne ban kli na la ki jong ki nong hikai jong ki hndre ka bas ngo si pat kalong ye ki to ki Khynnah ki ba khen sting bat ki ba kham le sting ha ka jing puli kani kan ka lai ka ta ka jing do nong ka jing do nong ye ki khon jongi namar lada ki Khynnah kem shim khya ya ka ni ka jing puli ling ba ka ni ko online ka she ei ka lawei ka jongki kem la hiru ki nong hikai ban ai kata ka jing hikai ha wei po wei u Khynnah bakin la ban phone yo wei po wei u Khynnah rei ling ba ka ni ka WhatsApp group ne ki nuk ki apps ki la ai ki jing hikai jongki rei ka bas ngosi ka long ba ki Khynnah Katno ki don ki bala ban plate jing mot ha ka to ka jing hikai ke baki nong hikai ki la ailing baki online pat ki don ru pade ka to ka ni la ni ki ba bon hi ki ba kham khan sting ya ka ni ka online ti ka ta ka long ka jing do nong ka ba kraw ki Khynnah nga shem ba nga lap hayeng la jong ngadan arngot ki khon hot ki khon jonga ki la shong he ki class ki bala kham he ka jing pang not ka jing khuslai ka jonga ka long ka ba kraw e namar ba nga khmi lenti la ki jong ki khon bakin police khman kin yo ya kata ka jing puli ka ba khamba bakin let ye ki lan ki ba pher nrei ha ka ni ka parthai ka balong kom ni ha ka ni ka jing online shop jong ka ni ka khlam COVID-19 kala pendo nong yang iki kmi ki pa tang iki Khynnah school nrei wat yang iki kmi ki pa ru ka pendo jing kermen ba ka pendo mensim ba tip she ei ka lawei jong ki khon ki jong i kan poi ha ka ba ya dei le bat ki khlung ki badang dei ban sedang ban yo ya ka jing hikai ka ba na du ki nursery Haduh ki class 4 kalong ka ba e ba namar ki khlung hi barbor kham tam kini ki badang dei ban let join ya ka school ya ka class nursery kalong ka ba e bhangi kum ki kmi ki pa bangin pen shai bat bangin pen rong ha ki ya ka jing mot jong u a lani jong u b bat pen ithu ya ki dak kam dei ka basuk nrei ka ni baro ka shong tang hakinong hikai hapo lagi jong ki school bakila ban pen rong yo wei po wei Khynnah ni ka Khynnah ya u a bat u b bakin pen ithu bat kin pen sngo thu kata ka dei ka shong ha ka bor kinong hikai nrei ka ba e baling ba ka ni ka online dia ki khlung ki baret ki ban nursery kg Haduh class 4 kalong shisha ka ba e ban pen so thu iki hanga shimet teng aso ba ka dei ka jing do ka ba kraw nam ta ki khun ti ni por ba ki na ka daw jong ka lockdown ke jing do ke jing puli ke jong ki wala ki yo e ki notes jong ki malakasi ndai ke jing batai jong ki ndai ka jing hikai kim yo ngi kum ki mi ki pa ngi batai ki ngi hikai ki kat kum ke jing la ka jong ngi ndai ngi num la ban le pat kum ki no hikai jong ki school te ke jing hikai he yem ke jing hikai school ka pher bak labang te lada ki palo school ro hakum ki ni ki por ngi kum ki mi ki pa ngi num not ban pha ki school ma ngi shep tien yo ne virus
So ketika situation ke shisha na mata jeng ki Khynnah kumjo ki mi fa ba jeng do ba khrau ke na mata ki Khynnah na ma ki do ke jeng puli ke jeng ki ni kum kinong hikai ngim dan na kabai kalat pada bangin poi shaki Khynnah mo ti ni persang manwat kilat kilinti bangin hikai kumno bangin continue man ai ke jing hikai Khynnah wala padeng kanika klam wala padeng ke jing khang kedap jang ki skul ting ni persang hiban wat kilat kilinti ban ai jing hikai ki Khynnah ti ngio iba di tangkan di kalat dan bagi online class bagi bangila ban ai jing hikai ki Khynnah bat ni kum kinong hikai ni persang hibangin ya le ki online class ki jung tikat kum ka jing yo I jonga kat kum ka jing snow jonga kalong ba ban ong ban Ïarap pura ti kamera hoat kadan ka jing Ïarap ong ba kamera ndre ban ong ban Ïarap pura pa ti kamera pura kan namal kalong gum ni phi hakini ki online class kia hakani ka online class kabaning kong ka de kamdan ka learning environment dan ka learning atmosphere ma kumba kalong haskul pada kaladan pa kataka learning environment ka learning atmosphere bau Khynnah lalong ready to learn ti ha online classes pada kamlong kumta ne kawai pada ka issue ka ba kanika online class ka Ïarap yu Khynnah kalong namar ba ni kinong hikai ru ne nilong nimla ti ban ai kataka 100% mo ha ki online class kumangi ai ha po ka real classroom ha real classroom ni kawai ka period kadan 40 to 45 minutes nin ti kawai ka topping ni explain ha padeng kanika 40 to 45 minutes de ti kat ba ha online class pade shubu ni le baki videos ki jani ha ni ju explaining baki videos ani ki audios ani ki na ki bat lat ki lentiru ne ti nila kumno bangin ring ka video ka bajrong ero kamla kit te ka phone jong ni ro kamla kit ti lada ka phone jong ni ki baring ro kamla kit ka phone jong ki Khynnah ro kanum la ban kit ne ti mostly hapo 10 minutes nila de ban penkut ya katuka topic ka bangi explain ti mun kumno ngimla ken ngi haban chu summarize ma ngimla ban elaborate te ban batay kambani asushu ngimla ken ka bangi le hapo classroom shubu la ngi de ban ai ki relevant examples ma ko mangi shi ai ki examples na ki daily life nginum la ken hapo online class ki jungi bangin ai ki taki examples ma ki hab shulet be tang itu particular topic la ne content bangi le muthik tang itu be ngimla ban le extra ya kata ti kata ka bai ka dei ka kalong ba ngala ban ong ba kani ko online class ka Ïarap pura na marba kimyo additional examples additional information ken kumba julang ha class barabor mo kino hikay te barabor ki ay example la poy ay story la poy ay kino ki example kum tu tiki Khynnah ki sungtu kamba tikat ba hapo online class peng ya batay betik tang itu kata ko bai kede ga bai mo ko bai pede kalong ba kino hikay mga mga kibabun kinong hikai ru kilong ngimpat yo training ya kani kumno how to go about with these online classes kibun kinong hikai kim tip hiru kumno ban le kini ki online class kam tam le kitu ki bala kam da ka baburam mo ya kitu ki bala kam he karta ki ba kim julong use ya kini ki technology mo ti tang ka mobile ru batang ban what phone number na pan contact number jong nu kim nang lanitang ban kinang betang ban phone ban message ban le kini ki online ay kim lang ti kum kini ki por ting ki suphale ha ki khun ki jong ki suphale ha kinu ki banang din ti kala long no hajaka bakal long direct from that teacher he might be the best teacher mo la ban dei no hikai ban tibet ba experienced teacher banang ba ban pensung thu ki Khynnah be re tang na mar ba nang ye kini ka manle kamnang ikini ki technology mo namal bang pat yo training la ne ba kim pat jumalian ye kata ka banle online class titang na markata ti kala long no kalong ki Khynnah kim yo shu e ka ba ki dei ban yo kan kum ba ki jiyo ha classroom teaching ti kata ka wi di disadvantage kalong ba
ni kino hikai ngin pat long tu well train namang yung jumlien man de kini ki online class wat ki smart class ro dang katto kat ni ki school ki bala kampang ki tu ki school te wat kilas dang ki smart class ki jong ki Khynnah ro ki lalong ki la ban adjust ma bat kini ki online class ndoi ki dan ki school ki ba ki smart class ro ki pat dan kam ni ki school chi kinong kendong le kilong ba kini ki school chi kinong kendong le te tang kim paju tip hero kata ka smart class kalong kumno komenta ki puan ne ho atang ki babun ngamong ba baro atang ba ki babun kila don hi kini ki smartphone mo ki smartphone kila don to ngin shu assume ba naman na do mencam senam le kila kidan kibun ki parents kila ya persyang hiban wala kam kan ka kin khat lo kila ya persyang hiban thiet kita ki smartphone na kabanta ki Khynnah banele online class ma tila da kila dan makna kini ki smartphone ro kalong kumni kan judan tangga phone ta ka data man ban ai by data kan na marshibo ka ba makin tap kini ki internet pa ka batat ero ars pa lais pa ti haba hakum gani ka perthai ki khamtam nei ki tu ki basu isin ei ka khamkta e ki baduk basok kan mo habatang manshu ya bam tang manshu bam manshu imru kadang e namar bakim yo banet bela ti saban tap ya kata ka data saban tap kita ki internet pack ti kim numla kin ban afford ti lada kidan makna ka smartphone ro lada amdan data lada amdan internet pack ti mla man le kata ka online class ti kan long ka jingdo ka bakraw ka ni ki khun jongki ti kata ka dai ka ka issue ti ting pa de sa ka ka long kumni la don bat smartphone la don bat data pack mo shubula at help la don bat data pack kani ka ka network issues ngatang hakajaka ka banga saro nga lab ba kani ka network ka thut ba lada nga ring kaway ka video bangan send niya kata ka video nga hablet siya inu kindong nga habwat itay jaka iba ngan habyeng hangta laningan bu ka mobile hangta hadin si tengen tani hadin si kinta kan net ka mobile ti kiway ro nga net scam ba kiway ki nong hikay ro kinlap ita hijo i problem ba ki jinjar ban pa yay ban pa tang iway video ro kan simpo ro ki si kinta ar kinta entah pada kawai pada kalong ba ki Khynnah ro kin lam ta lada nga siyam jing e mangan pa ka video tu Khynnah uban lut e ka video ro lada udan ba kana ka data lada udan ba kana ka smartphone ro ba unlut ito ka video ro ka siyempor ken ti lingba ini ako an penso ken mo yikitu kibor ba del ba daypet kibor bahalor kam tamle bakin skap kanya kata ka issue na marba hakum ngiyo iba nado man siyam sinam kanika online class kanika internet no hakum man ang no kalong ka jimentoy ni wala ngimla ban ang kumno ban let ki school ki jaka puli ki jong ki Khynnah kimla ban let ru lingba kani ngiyo ka jimentoy ka bakra ki Khynnah ki dang yo at least ban learn something through online class ki jong ki tila da bam network ti ka shisha kan tinga kan tu ki bor ki bahalor bakin pekin halor kan ki issue mo kani ka man kampen baha kan ki internet services ki jong ni wat ni hasor ni bade hasor ngi face kat ni ki network problem ti kat nule ki badan siya ki nong kin face ki problem kan network issues kan mo ti namar omaro ki laban afford ban le wifi connection ni ti halor kata tinga sngo ba ni de ban keyboard ba halor la daki kiyo sngo ya kani ka jingkran jong ha kani ka por ba kin sngo ba kin mo ba kin pet kin dia namar kani ka labak ka namar bangyo iba lingba kani ka long ka jing Ïarap te ya ki Khynnah le especially kum ha kani ka kalam le tang kani hi ka ba ki Khynnah ki yo bandan only through online classes ti ngi ha ban kum ngila tip in future kanang dan kam ti ngi dang dan kam ban ba kani kata Tigi tu gilong kendiat ki jingpen snow na kaliang jong ki Khynnah Skul, ki Khynnah College, ki nong hikai bar kumjuro ki keme ki kpa jong ki. Lada pidon kano ka jing ai jing mut la ne ka jingpen snow jong pi halor ka ne ka pang. Pa ai ka video jong pi lengba ka WhatsApp, show new number uba view i ha ka screen. Kendai hinyo sound reu, arsan nreu an reu. Tok pura ya ka gerteng bar ka jat jong pi. Ti Haduh bangine syem biang pat ha ka wei ka khubor. Deng ye kimas, sat ye kiti, bat penjengai iwei, kum shibenta jong ka jingile persya ya ka ni ka klam coronavirus.